Tang nya phai no este ke bentak bobot mong. Ka khot ke ba san. But u Joseph ula pho sniu ya ka jing pho sniu but ula yathu ya ka halaki henmen. Ti kilanang kham isi ya u. Bentak kawan pada ka wei pada ka jinglong. Na lor menchua ni ong ba ang te to bo ra ini je tu khanang ni ong ba ki ura khana ka bamba. Menta pada ukuran yang ladi am Joseph na pho sniu. Long u pho sniu. Ti ka jing thu ka jing u ka jing pho sniu hai la ki jong khen men. Ti kata ka jing thu kata ka jing pho kana pen isi shu u tengam ngim tip shu boleh. Kalau pakai om ni yang penting buat kelang kan. Ta kan long Pen gitar shu ki. ngin habu jing kli ni te. Hato ka jing pho sniu. Kan dei mu kata ka baki hab banda sim khia ban perkhan. Ya ka jing im. Hayi menta phi hanga te ya thu khana jing pho sniu. Hende ngim da sim khia ka. La nya ostang kat to ka ni ki jeli ki badon la ki jong ki wi ki jing thmu ta ki ya ki jong kita ngim ya keren yang ni. Hende ke bangi warra ngani kalung bi hato kata ka jing pho sniu. Ka dei ni em ka benta. Ka ba ha ka tu ka juk ha ka ni kalung gieng. Bad ha ka tu im lang sa lang ka baki im ke dei ki baki sim khia ya ka kan. Ban perskhat ban puson ban penya dei la ka jong ka jing im. Te dengia nya kata kaliang I kumba kalong sisya kumta. Baka jing pho sniu hi ka dei ka benta ka ba kibrio kita kipor kisim khia ya ka. Ban persyang ban yo ya ka jing mut ka ba selendet. Te nomor hangi te ngim na kample jing mut kata te ngim na sung thu ba ngani ka benta. Henry nomor ba kawan hakani khana chpong jung Joseph tingis nang I ya ki benta jong ka jing pho sniu. Te long ni gilingo kain long hani ka khot ka basan. Baka jing thu chaphangan jong ka ka pho sniu kanang penjur pun banyak ka jing isi. Te ka khot ka ban riu pade bat ula ong haki. Tus ngong menta nga karpat phi ya kani ka jing pho sniu ya ka ba ngala pho sniu. Ka khot ba nyeu namar hakmi. Ngidang ya te song ya ki thup ka ba ha kalingkha. Bad hakmi ka song jonga kalakhi joy. Bad kala yeng betru. Bad hakmi ki song jong phi kida yeng lingwiar bad kida yengu ru ya ka song jonga. Kadi tang ching pho sniu ni. Hang tei lo ong ba kinang ikham isi nei jing pho sniu. Te ha kani ka khot ka ba khandai. Oh ka ba nyeu bad ka ha ka ba nyeu. Ka ban riu ka ba nyeu. Ai thu kata ka jing pho sniu. Ta hato don jing mut mo tang kata ka jing pho sniu te ki song ai ka jong u ga yang kini ki wei ki dem te long kum nu kata ka kata te gini ka dum kena isi te dengi punya sok biang ke itu pengila ipet menenang te na khaman na mar ka tu ka jing isi kala nang jor poi sakani lele nang pensakyam shu bakum nu mangi kat tu long ken men mentang dem ru ni klong ki pendai be yak tu ka jing pho sniu ka jing im ka jong ki ti la da ka jing im jong ki bri la da ka jing im ka jong phi ka jong nga ngi long kum ta ti gim tip shu ki long sa la jong ki long kum no long ha ka ni ka pateng jong i kan Kan ni ka jing pendai jong ki pendai be ya ka jing im jong ki ka ba hak to lebar ko. Kata ka ri ka bitar. Long nomor ke tu ka jing ja khman nei khana bamba wei ki tharai bu pau kham I je u ka balai pe mentas kan ki jing pho sniu dang nang ban chu ti sakta jing pho sniu lanang kadau hang ni te kam di tang ta phi hang ni I ba ki tu ki khat ki bo mo tu bo phraru enda kumta ki hinmen jong u ki lai ong ha u shisha men sanchar halor jongi ni me shisha men long try halor jongi bat kila nang kham isi shu ya u namar kita ki jing pho sniu jong u bat namar ki ktien jong u te ri phai ni ka mut ka tu ka man sim jong ka jing khun ktien kla mi menta nam te na sedang ong ba kim mi kren suk jong ba shu menta pade namar u ni wi thu ka jing pho sniu ki ni pade kila yashut ni ano di petang ki jing kling ni de tu jing kling tu ong ba kyong gulung tu Shisha men sanchar lo jong
Neme shisha men yo along try ro jami. Jadi perkat itu ki kentin. Kamdai ke jing tharai ba kila pengat pau kupau kham no siliang mat ke bentak ka bakri kan di jong uni. Ni tingim long ye. Nama ko ni ru yo ko ba ko dei ka ba ni ka jingdang. Hoi. Tapi kang ni mo kang ni la ma ba ka chip khat ki ba ni yo ka. Ka jing yo kham bon. No pa. Tapi ada begini men ken let liang jing yo. Hoi. To ni na ba. Ti long kata kalong ka jing wat dau ko jong kini. Ken men. Ti long isu tu na bingi puli kini kin long ka sedang pun mi so ong tu ne. Nang tada poi bakhandai pa de pi bakadang ne ya ka jeli jong jing pos niu. Bat la pos niu saka wei pat ka jing pos niu. Saka bo la pos niu pat saka wei ka jing pos niu bat la thu ya ka ha la ki hen men. Ula ongru hakmi ngala pos niu saka wei pat ka jing pos niu bat hakmi ka sngi bat ubanai bat khat wei ki klor ki la yangu yanga. Khat wei. Amut pun juga. Em ta kai long korkom yethu ta jing pos ni te. Bui ya kasngi u banai ba ki klur. Ba ki angu ya u. Ti kin batai jing pos ni skum no ba kini kin men. Men ya tangi ikila kali kila wat dau. Ndai. Ti menta pat de om tam bui yethu halakin men rei ulai yethu halau jong khpa tu khat bis phomo. Halau kupa halaki henmen baru kupa jung u pada ulas neng persyayu laong hatu ka ei kani kajing pos niu ke bamala pos niu manga berkakmi jung me henmen jung me sisa nyenye wan ban yang ngon mangi khmat jung me hadu khandau ting hangni ting i ba kajing pos niu bat kajing wat ya kajing mut kajung ka i kembakal de ka ki hap sim serius ni ki beliau. Mana syahman, kajing tuas ni yo jauh tu sah, kapan long ya gitu himan jauh ban isi susu yo, ban bitar susu yo, mentah orang ni, hari ni kebentar kabau, pau yo snow itu kajing tuas kajing tuas ni yo, untuk sah pun kami ketian kebalong, sisa ni nyawan man yang ngon, mani, untuk sah Kalau jong kuan musnah Yang ujakop kan. Ujakop kalau jong kuan musnah jadi tu cuma di pos ni. Dei usnah nak kesan berkat ubisni. Usnah nak kesan berkat apa? Ada ukuran bagi ngetin atau ni luar pendem mengu amin. Mu kapet ka reaction yang di pos ni nak lagi mat jong tu sel. Ban nak kom react jong ujakop kelap he apa kan. Ti ban ni ba kajing pos niu te kadai ke badan kam ki. Imat akan dengan jom, kinyok kodor kan. Ti ban ong kas ngi to khat wei to ula ban khen ba kamot itu ki hinmen ki jong Joseph. Hendai kas ngi bar unai kum nu punya de yala di ba kurim ba jong. Tungi ni wat ya ulai kurim. Atau manga kurim kami ki jong me mu karakhel. Ta mod iliu shim kum kas ngi karakhel kum banai. Ba ki khun bi klur. Kalau perkat nong ya takar kom pension nong rim jong u kan. Tadi poi hari ni tinggi ba kembali lah ibu jeng kelima ni tadi ong baik ba. Hari ni kapateng imat ke jeng pos niu kadihi ke bakam dan kam bikin yo ka jeng mod. Te kumno kan urlong kita ke jeng pos niu kita te kalong haswing. Ngimtip kalong kumno ten rei long ya ka ei ke belai thu ang ni kemot kelane aki. Kalau ada yang ada nujuki. Ti di pipet ya ka tu ka dekat ke bubut ka keren cepan jong kata ka dekat bukat wei. Ti kala bandong baki dan ki wei ki jing pos ni ka ba msim lambu jing tho. Ti kini a ki long ki bakam syai.